Roy try. Dapat kejengkeman saya sian ni kapor. Pi kena kejaga kat ni Pi Iwan mensyukri utrai nomor fiit utrai. Mengakwa benong Pi. Utrai udan shibon ki ban le ke jim ke jong Pi hang ni ke miet ke pementah. Syawan keren dan ni ke jingrai ke mengini rai. Ke ba ai kerteng ngadai jong Jisu. I belong to Jesus. I belong to Jesus. I belong to Jesus. 'Cause I belong to Jesus. 'Cause I belong to Yago emego try. Memelathiat ini dekat dorba ke senam. Bangi degi jong me try. Yago emego try. Mekren hangi, maibor hangi, mekta hangi. Sejisian ko try ke ni kapor. Keren memelem baga ketien ke ba em ke badan bor ke jong me try. Ketien ke jong me kan syakri ke mensim ke jongi. Kan long ketien ke badai biang na ka banta jongi ko try. Keren meme ngincha skor. Claim Jesus. Amen. Amen. Ngina kita tiba jam show try. Ini kapol mata. Hallelujah. Kanangot na preng jong pi ya kani kamiet piwan. Da ka donot ka ba kami lenti ya ki kamba anau try ka kwa bani kiti ki jong pi. Hallelujah. Shibon na preng jong pi piwan hang ni ka jaka. Pidon ya ka jing angnot, pidon ya ka jing kami lenti. Bau try unle ki kamba aga jing me jong pi bangangai utrai unle ya kata ha ni kami. Pingai nam. Pingai nam. Tangu bangai uni opediang. Amen. Tang u bangai uni opediang bangangai hang ni ka jaka umdan ubam ngai ngai pilawan na ka jingai. Pilawan na ka jingai. Pila kami lenti dan na pring jong pi ki papang wisitom. Pi kami lenti haba pi wan sini ke jaga sini ke jiaseng mau jisu pen kia iv on pen kia pi wan sini ke jiaseng pi dan ki jing le ki jingkit ki ba kia ha ke jim ke jong pi wan mau try un le ki kamba un le
Maruniu try ubang ngingi syakri. Uday try uba isnai. But uba snow snai. Utray ubang ngingi syakri. Uday utray uba snow snai. Usnow snai ya pi. Pilawan hagan nagamit hagan nagajaka usnow snai ya pi. Pilawan nagadonot ka batrang. Pilawan nagadonot ka basliang usnow snai ya pi. Bauniu blay ubang ngingi syakri uday uba snow snai. Uba snow snai. Kaktian snow snai kawan kaktian parang compassion lanin kaktian Latin kabaong compati. Kabamot. Ubas ngo jenjar lang, hagi tagi jenjar. Long take kumubreo. Ubapong lang, ya kata juti, kabatar, dagi tagi prek. Hoy kadang ke jingyong, day tauta, ubatar, kita gi prek usngo to, ngakwa banong ibi bau jisuru, upong lang, ya kata juti, kabapibi pong, kabatar, kabapang, kabakinjot, kabawit, kabashitam. Mdan uwaipat ubreu ubala ban panglang kita ke juti ke jongpi. Mdan ke kemil ne ukpa, mdan ki bahayeng ke basem ki bala ban panglang ye ke juti, ndai dai tangu Jisu ubas ngau senai bi. Namaru ngau to kano ka pang. Kano ka kenjut, kano ka shitam, kano ka kordit kata ke jingya lenti ke jongpi. Kano ka tar. Kano ka tar. Ding tau try. Utip kat no pitar. Utip kat no ka pop ka pentar ya pi. Pim kwa syo ban le an re pinang yai le katar. Mo try wang kan ka pop ngatip bakatar. Tadeh hang ta. Uhaban sya ya ka pan sigit sya bakata ka pan sigit kan tar ya ka khle ka jongu. Waban sya ya kikti bagi prak kentar ya kita kikti ki jango bari ya tagi kicat bagi tagi prak kentar dan mano bala ban sngo tu ya jingtar dan mano bala ban sngo tu ya kata jingpang udai tangu Jisu uba sngo senai ya pi uit palat dia pi usngo senai palat dia pi uyo ya jingyam ke jingpi Uy, cái chinh chào mặt cái chồng phi. Lệ xe phi buri nó cái bahaya cái basem. Reu trai uy, hang cái camera cái phi bithia, hang cái singkle cái phi dem. Uy, cái mặt cái nó cái chào. Uy, cái nó mà cái mình xem trong phi cái kia. Uy, cái nó mà cái Donald trong phi cái pan. Pilawan sini cái jaka namar bau trai udan meleki cái pan unle. Namar pi syakri yau Jisu ubas ngau senai. Ubas ngau senai. Kababal kong kasam si spalai kedekot bapra bat kabakat lai kong utrai udap ke Jisu senai bat ubayai. Uba jinsur ban bitar bat uba kenrei ke Jisu senai. Kedekot kat lai kong kumjo kumbau kupau isnai lau kon kum tau isnai utrai kita ki besyapting eu utrai ubadap ke jing isnai bat uba ai udah utrai ubang isyakri udah utrai compare kat nong ilong persyayu compare kat nong ilong jengai nau compare kat nong ilalong kita kain kiba la penjak buram ya ka kerteng jo compare utrai wong isen ai pi kum kilang berat kibla sakma ngila sakma rei utrai bas ngos naingi utep uyoi wan waat yang aba dia pi uwan banwat yang aba dia pi mdei wanwat man penjat rei wan banwat man penem Utrai bagi syakri. Uba dap lagi jinsnai uba ai uba jinsur ban bitar. Uba kenrei ke jinsnai. Exodus lai pulai kat kendai ke ong. Tiu la ong ya ke jingba. Exodus lai pulai kat kendai. Ka ong tiu la ong ya ke jingba jong abaro ngan penyat hashwa jong me. Ublay ong ya kata
ya ke jing bah ke jonga barong an penya aswa jong pi pinya re ke jing bah ke jonga kan ya aswa jong pi utra un bo ya ke jing bah jong u nengkang ban ya ke jing sneu ke jong u ubo nengkang ya ke ta ke jing it ke jong u ban ya ke ta ke jing bitar ke jong u ubo nengkang kan ya ke ta ke jing le bah ban ya ke ta ke jing le sneu ubo nengkang ya pi ban ki ai ke ai barong namaru ihit palat ya pi kababal ka ong ngan bu ya ke jing bah ke jong ngan penya aswa jong pi bangan pen benai ka kerteng utra aswa jong pi bangan ai hau bangan ai bangan isnai hau tau bangan isnai ublay ka ne kami ong ngan ai ya pi ngan ai wang pilawan ne ka chaka uang ya ka bangan ai ngan ai bari ubangin isnai ngan isnai wa pilawan ne ka chaka ya ka fnio ya ka ji ai bari ka ji isnai ke jong blay na marus ngau snai palat ya pi usngau snai ui ya ka donot ka pat jong pi ui ki umat ki batot ui ki jing yam ke jong pi ui ta ke jing kit ka ba khia ke jong pi ui ki jing leng a ka men sim jong pi ui yo i wa ta ke jing so si ke jong pi ui yo i utrai ui ndan ba i utrai ui ka ta ui baru ngau snai ya pi ka Bible ke thu ingi baladan we brio ha ka Bible wa pang yang thole ka Bible ke thu ingi bau ni brio udai bala syakan tat udai brio ya ki bahayeng ke basem kila jangai no usngau suntu usngau thu utrai bau usngau snai kat no bau ni brio ya leng ba uhaban syong la ka jong uhaban jingai ne ki bahing ki basem kata ka jing le ran ka ba udan utrai usngau tho ya ka jing le ran ya kata ka jing penram ka ba udan na marudan ne ka jing pang ba ka babel ki thu yangi Marcos iwe saupo bahut saupo argong ti wo pang nyot thli ulawan buklar pat ya udang udah dem kho si ho bola ong ho la dem man malan ben kho yanga u jisu haba ula snau snai u jisu haba ula snau snai ula kneri lagi kti ula ktaya ho bola ong ho ngaman to men long kho ti utang syukran utau nyang tholi ula i no ya u bala ben kho ya u ngam tip lese dan apeng jong pi long om new breu badan dengan yang thok le pm ka jingem ka basmo le ran pm ka jingem ka badan ka jing penram ki breu ki penram ya pi sngo ram ya la de pi sngo ko mala syakan tat pi sngo ko mala syaina ko mau new breu bapang yang thok le ulalong kadang ke jing penram ka donut jong pi lesi pila le ka pop piang tip try udang map no map show yang tim ngadang yo jing map dam don ki bang ma me ma pa shadu jok bet kata ka ktien kala bat ya vi kata ka ktien kala penram ya vi bat biar tetien tip ublai udang map no map show yang tip ne ublai udang isnai no isnai show yang Nang kwa banong ivi ka negasngi. Uniu breu lawan siya Jisu. Bau lawan man kerpat iu terahay bau nisnay iu. Bau Jisu. Ulas ngo snay uniu breu. Utip kat no. Baka taga jingim ka jang o kalong ka jingim ka bas ngo kordet marway. Lasya penyaklat nagi bahing ka basam kani ka jingpang ka badan ka mat ka jong u kani ka jingpang ka balong ka jingpang ka biabit kani ka jingpang ka haban pen bana yaki breu ro habu ya ka jingleran ka bala palat reu trai ulas ngau senai yo baula kener baula kta yo bau ne breu kum tang ka tin jomple u de yo khia mga kwa banong ivi kani ka sngi la dan apdeng jong bibidan kum ka ta ka jinglong namar pila pop palat Namar bapila les dio pala na jim ka jong pi. Wanom lej pat
Shamlom shawa on only pet krem ki kro. Wan show Jesus bangangai la pilawan la ka miet ka jaga u Jesus un kta yo pi baka ta jingpang ka penmong yo pi baka ta jingpang ka penram yo pi baka ta jing long men sim ka jong pi ka ba pi snow bom dan sho ba i yo pi nga kwa banong i utrain ben kia ka miet utrain ben kia i ka miet kata ka jing penram barok ka badan ka bayat baro shikata utrai ong ka miet an ben kia i kon Pim nang yo tia yo dem. Pim tip show kumno kan long kan ke jim junga. Pili yo sngo bu tral ajan man pi arta tien tip la dauan tip man yo nangam yo. Pi tip bagi jing rong no kalajan pi arta tien men ta vi sngo pangata ka men si wong tip ku mangau nong pop ngan yo nangam yo. Renga kwa benong ivi kan ngi namar pilawan jing ke jaka. Pilawan daga daga donot kabanget hau jisu. Pilawan ban kerpat hau try ban haba pilawan. Try ni snai pi. Compare ka pop iu pi lale. Compare ka bala syirkai hado kan no. Usaitan upenram pi hado menta compare upenram usaitan mar udai bala syarem. Nrewan akan ni kami utrahan penkesan pi. Wan jaga jia selak balu. La jengai kata ke selok la jengai kata ke dailok henry ne miet pilawan mo trai unom jengai baka ktien jong blai ka ang to wan hajan jong trai ti unwan hajan jong pi baka ne miet amar pilawan hajan jong u unwan hajan jong pi un kta yo pi un pen thamai yo pi pinam long shu ki breu ki barem henry ki jing tao ki bathamai ki jing tao ma piru pin da lengotat Mensya bilang kumto henry habo try ukta pinda yo itat baka jim ka jompi kan long ka jim ka batmai uneu breu bapang ne ka jingpang nyang tholi hadin bo try ukta yo la khot utau khnyang bai pin khot lagi pop ki saw han kin le kat ka yor lagi saw bertu ru baro kin le lut par kat ka yor ong ka tin ka jong blai kan le Kadang kabora ka snam nga jong try. Kadang kabora ka jingit ka jong o. Bangangay ka ni kamiit pilawan. Pinumlit pai syut nang ni kum kin nong pop. Henry pinumlit pai nang ni kum kita kin kibala siu spa ka jong try. Ay ka jina tisu try ka ni ka janmit ka bumenta. Hallelujah! Hallelujah! Pinmi nang ni kum kibreu kibala siu spa. Kibreu kibala penkesan. Kibreu kan. Ya ka bau try un sa pendan kam. Amen. Try sngewsynei. Ya pi. Ka babel ke thu. Isa sop hundai de khot shipau ka ong. Kinom tngan lem ni sliang. Te ka jingshit. Baka sngi kinom shok yaki. Namar uta ubaisnei yaki un betin yaki. Hajan ki umpok liru un yalam yaki. Kinom tngan lem ni sliang. Tetapi lawan sini ke jaka. Namar piwan show try. Piwan daga donot ke tngan ber ke sliang pinmi nang ni ki breu ki badap. Amen. Pinom tngan lem ni sliang sho. Ka jing shit ka sngi kanom shok sho ye pi. Namar uta uisnei ye pi upten ye pi. Marupten ya pi hajan kita ki ompok leru. Unyalam ya pi. Kindan ki ompok leu. Uji suang along mengau tau kepu. Buan herna beneng. Ngalong mengau tak kawa kabaim kabatut abi. Nalapi lawan si syah ni kamit. Pinum lek pai syun ang ni ki breu ki basliang. Pinum lek pai syun ni ki breu ki batangan. Ki bajinjar, ki bakordit, ki basoksat. Utrai mentia epi kita jaka pelang ki berjangam kamen sim jong pi kan yo ya ka jing pengat unyalam ya pi harut tegi wa om ki berjai ya ka fi yo bendi ya baka ta men sim ka besliang jong pi oh kan slay da ka jing kemen nado menta kamit pinum lek pa syu ki basngausi henry ki kemen amen kalau dan sekawai dah kabau jisu sngewsynei. Kabaneng kong gadai. Yunu breu bapang yang tholi.
sa kabaar. Nung Matthias kung nang kabaar po, kadakot, kabalay po, hadu lay po sao, kaktiyan jang balay kaong. Hakmi iru, habaar ngut ki bamatla, ki siyang harut kalunti, ki dia snow bu Jisu uya ilat. Ki lay kerpat jam ki daong kotray, ukonu David tu isnay yangi. Utaw pajbate ulas neng yaki, bakin sengap jar. Henry ki lay kerpat kam tam. Ki daong kotray, ukonu David tu isnay yangi. Teu Jisu haba ula yeng ula kat yaki. Baulaang piman bangan layu ya pi. Kilayang ho ko try penpet yaki kemat jongi kadekat kabalay busau ka angkum ni. U Jisu te ba ulas sngewsynei. Ula kta yaki kemat jongki te kumni ru ki kemat jongki kilapet bat kiliyabot ya u. Haleluya. Ladang idon ya kita ki kemat. Ho yang ni ke babel ki tu, kita ki kemat ki bakin jando ya ke bau Jisu pun kia. Kita ki kemat ya ke baki ki lamat lah bagi men yu isu kum no bakin ya. Kami isu ini ke percaya ke bai tenat. Lesi ki syuat snow. Hendak kami yu i. Kiling ban syong kata ke jingdom. Apa kili snow bau Jisu. Uyat na kata jaka, ki klam syang hajo, hendak wan siya kata jaka kabau try udan, bar kila kerpat yu Jisu, ko Jisu kono David tu isnay yangi, bar kila pertak hamjam, kila pertak namar ki wan na kajingat, bar kitep ladau Jisu pen kia ikiway, kitep bau Jisu laban le ikajo ikiru. Amen. Baka long hane ka jan mit ru lalau try na do men shwa ule ki kamba pi tharai unom le hakane kamit un lebet namar ru try ubangi ni shakri u try bo sngewsynei labi layah ya ka jingdom jong ka jinghem la preng jobi ka kamit la si pimpat pediang ru meno yu Jisu la si sudan ka niam garukam Pimanla balada piwan jene ke jaga banong try pen pagi kemat jonga utrai un pen pagi kemat jong pi pinui ya kita ki ai ki crowd ya ki ai ki pela ya ka ba pim pat ji ya ka ba pim pat jiot snow ya ka ba pim pat ju medero kum kata utrai un play ya ke kemat jong pi ba pin i ka buram ke jong o ba pin i ke jing i ke jong ka no i je pi ba utrai kwa ya pi bapin mat laksa hakata ke jinghem ka bagan jaman sim ke jongpi ukwa bapin yat kum kita ki bakia bun sin la se ni pule ka ktien ngem sno to ka ktien namar ka ne ka khamat ka bagan jado ka pule hi hin ka khamat ka bagan jaman sim kam yo i ram ni pule ka jo an ngem shampang hin pilawan na ka ne ka mit ka khamat ka bagan jaman sim ka jongfi ka ni okia ha ka ne ka mit ha ba pi pule ka ktien menta pinu pule sho ka ma pi pule men ne hin pin pule da ka jing pen pao ka jong men sim ma khot pin pule da ka ta ka jing start ka ba men sim jong blai on ai bi namar pilawan da ka jinget pinu blai pai nang ne kum jo u blai on pen kia ya ki khamat ki bagan jaman sim ka jongpi hallelujah u Jisu u isi ya ka pop u iet ya ki nang pop ribun ki brio ki isi ya ki nang pop ki iet ya ka pop kata ka dei ka balong khong pong u Jisu isi ya ka pop u iet ya ki nang pop kat bagi brio la ding ipet kum hakane ka jingja ki pas ngap jar ki isi ya kini ki ini ki brio kini ki brio ki pamala ki isi bagi dai ki pamala ki brio ki isi ya ki nang pop ki isi kuma isi kini ki arngot ki isi ru ya ki nang pop tama ka percaya pat ka iet ya ka pop ndai utrai kini ka mir wang kon compare la ka percaya ke isi ye pi ringanga it ye pi
ngai ya pi kinong pop utrai ngai isi ine ka pop utrai pen kan ria ine ka pop ka bagan jaman sim sha jangai ndo menda kamit pinum i bang sho ya ka pin da i shi sha bagan ka pop ka ba isi ka ba i jli unda plate ru wat ya ta ki khmat bagan jaman sim jong pi pin da smart tat ne ka pop bakal long shi sha ka ba iu tung dei tong sniang ubelai bam ya ka et ubelai un ai hangi ya ka jing yu i ka batmai ya ka jing sma ka batmai ka jing yu snow ka batmai ya ka bangen yu i komba ka dei ban long pin yu i ya ka pop pinda isi tat ya ka pinda sma ya ka pop pinda iu tong shisha pinda iu jli pinda i de isi pinda i jli shisha ya ka pinda yu snow ru oh pinda sat igi skor pinda snow kelut Hebun sien hang yo snow igi jong pertai stunat ban pediang ngisma igi jong pertai ngistunat ban semalang ngi igi jong pertai ngi tenat ban pejlang rela pilawan kan kemit utrai snow sen ai pi bau ben kia ai pi un ai pi ka khmat ka batmai Uban kia igi khmat bagan jaman sim jong pi. Uban kia yaga jing im ke jong pi. Wa fin long ki nong bot ki bishisha ke jong trai. Pilawan. Utrai usngos nai. Kababal ki thu ingi sa kapoin kabalai. Kaladon ru. Kawai ka brio ka papat do not. Lukas long menyo ke thu ingi. Dekat way ter ka ong Lukas long menyo dekat way ter ka ong kalai jati kum la shai bola lech sa ta kasnong bla khot nine ti kisnan chu ki le lembat u bat u pat ba belin tikat ba u lawan hajan ka khrdop kata kasnong hakmi kile ba shabar yo ba yap u khon marway ka kmi jong u Bat karu kalong kariu kentai. Bat bon ki pajba kata kasnong. Udah don lembat ka. Kat lai ngas ngotenat ni dekat kat. Habau Jisu te ula iya ka. Ula sngow sen iya ka. Bau la ong ka. Tuat yam. Dan na pedeng jong pi la sia ka ni ka miet ka bamta.พี่ลองมันก็เรียกกันไทยบางคนจนพี่ก็หลายยับฮักปับพี่ยามกี่คนกี่หลังงัดฮักดรักส์กี่คนกี่มสนับโชยพี่กี่คนกี่ละเละประชายพี่ได้มาพิมาพี่มาภาษามาปะจ่าได้มาพี่มาเป็นเบียงระดองเชดองเรอันตามันตากี่ละเฮกี่มเข็นสนับโชยพี่ยามพี่ยามพี่อีบางคนก็เล่นตีกระเป๋าเนวคอนช่างเอาญาติกันก็เล่นตีกระเป๋าใส่ยับอุปนจันจารีพี่อุปานกิปิซาอุปานกระตึงก้าอุปานนี่ก็สปาอุปานนี่ก็พอระดับพิมพ์ไออุยเละประชาพี่อุปนปัดกีตาร์ระดับได้กุมตารูละร้องลุดอีกีตาร์ในยิงจงพี่พิมพ์เต็มโชพินเล่กุมโนกิจันกบจันซ้ำจงพี่มาพิเศษอยากดูลิมดันชัวกิตาร์กิบักคอดอร์กับพิซซ่ากับพิลันพี่ฮับมันบุรีอันเร็วลับบัดูเชมบันพี่ยามน้ำมันบ่าวเนื้อคนอุลายับอาการจะจิงติบเล่มอุลายับน้ำมันบ่าวซอยตันอุลาเตะอุลาคอมยาวพี่ยามNgangai dan sibon ki keme ki long keme kan ke jan mi pilawan sini ke jaka pi om pastor ngalong kumta khon changa ulong kumta ngawan khanang sini ke cheseng bangan yo ai ke jing snai ke jong Jisu pi ki keme ki umat jong pi ki nom le ai ki jing jao ki mat ki jong pi ki nom long le ai tapi lawan na ke jan mi utrai usngau sen ai ya pi utip kat no ka thar kat no ka
pang. Kat no ka kordet, kat no ka sosi, usngau to, usngau senai ya pi, namar usngau to, namar umat ru ya kata. Mdai tambu syukran. Honrai udah mat, kat no baka pang. Kat no baka cencar kata ka mensim ke jong pi. Pi ki kimi. Hoi ka Bible ke tuang ni. Kani ka kimi kala yam namar ka long ka riu kan thai. Unu khun u baka iet. Ula yap. U Jisu habuli i ula snau snei ka bola ong haka to wat yam nga snau. O Jisu ong ye pi te kani ka miet wat yam syo kong. Wat yam syo. Marbanga ngadon hang ni. Namar nga ngadon hang ni. Wat yam. Wat yam syo. Kang. Ya kata ke shintur ke jong pi na ka yam ki khmat na ki umat. Namar utrai. Ulai i. Ya ke jing yam, ya ke jing duai, ya ke jing kerpat se fi wang an ainong yo pi ya kan ka met. Ngan ainong ngan jubab ya kata ke jing yam ke jong pi. Ngan jubab ya kata ke jing cha umat ke jong pi. Ngan jubab no ngai baka dolot jong pi kala pat utrai wong ngan sop spanya kan ka met. Ngan ai ke jing ai ka Nongthymmai ya pi ba ka yeng bo no kon on yo jing penem. Kanongot syok kanot li syok ki yeng. Tak jela ke jongi. Utara yo asngau ke jingyam jong kimi. Kerkhat bakat sang kong. Tiuluan hajan bolak ta ya ke krong. Kita ki blaya ba ki laya yeng bat ula ong ko samla. Nga ong hame to yeng. Jisu khat. Yau ne ukon jong pi. Lene ka kon ke jong pi. Un khat. Unang ko samla. Samla. Ngong hame to yang. Barangay. Une ukon jong pi. Ubalatia. Lengktar. Kani ka kon jong pi ka balatia lengktar. Namar. Ka jingle ka jong baman. Utrai un penyeng pat. Yau tau kon jong pi lene ka kon ka jong pi. Namara pilawan na ka jinget ang ka janmit. Utrai un penyeng. Tiu tau bayap ula kishong bula sedang mankran la ayu na hakikmir jong u. Ubayap ula sedang mankran. Ula kishong ula sedang mankran. Ula impat. Kababal gitu bagi tayo bidon lang tagi laya syap tieng. Bagi empat jui kum kata bobayap kimut litap no yo. Habagi kendo yo Jisu, u Jisu kata. Uang tau samla yeng mo yeng bagi tagi ba don lang ang tagi laya syap tieng kiba kiong gani. Kita ngai nak kesut nak gani kita syap tieng mga kwa banong yuvi ya ga ko blay un le ha yeng ke jong pi ya ga ko blay un le au ne kon jong pi ka pertai kan da lengo atat. Amen. Utrai un le hado kata bakin da lengo ki paramarjan marpa kan da lengo ata ka snong kata wat syaitan un lengo ai kum no kum ta. Bau blay un penyang you know kon jong pi. Un penyang yang nakakon ke jong pi, nakabenta ke gospel, nakabenta ke hima ke jong blay, nakabenta ke buram ke jong try. Bau salong bahkan salong roh, kanong saki bahkan kanong pla, ya ke gospel ke jong Jesus Christ. Pilawan na ka gamit. But pilawan na ka jingat. Utrayon penim. Yang nakikon ke jong pi. Lau dayo sinrang. Nilaga dayo ka gantay. Utrai un penim. Kadan sa kabaiba ka jingja. Kababal ka ito ingi. Nangipuli ng Marcos. Marcos kalnang ba nriyo.
Kena kita dekat ke balai pulai. Lai pusau. Ke Babel ke anggum ni. Henry ki pajba. Kilayo i. Yaki baki dang lej. Shibon ru kilay thu yaki. Shibon ru kilay thu yaki. Te kila pet lang nang ta siya ringko nagasnong baro. Bagilay aswa yaki. Balkilayawan lang siya u. Habaw Jisu teo lamina. Ulay ir tau pajba babon. Bagkababal ka hang ni. Bat ulas ngosen ay yaki. Nabaki long kum ki lang brot. Klem unong syarai. Kini kibriyo haba kilay asngo bau Jisu wan siya tagisnong kilay mi lang nang ta haba kilay asngo kala kende ka mensim kumapibi kende kani ka janmit papilay wan na kani ka manan katne kumu tau pajba kumu tau pajlang haba pi wan siya kani ka jaka utray haba upet ya pi kani ka mit usngo sen ay ya pi Usngaw sen ay api wang ay api kum kita kilang berat klem unong syarai. Pimtip ya ga ay ka ba pile. Pimtip da ga ay ka ba pipin bam. Pimtip da ga ay ka ba pipin kup. Pimtip baudon. Utaw dengim lani kita ki mersyang lani kidan kita kin ki suri ki ba ap ya pi. Pimtip Nasa ikinan tagi sing. Kibalak kerho, bangut telina. Uji sui, ya tagi breo, kum kilang berat, klem unang syarai. Kisyayat, lembrom. Klem tip, syanokin lej. Klem tip, syaikin poi. Sih, dan pedeng jong pi ngani kapar, piang. Ngam tip, syanongan lej. Ngam tip syanongan poi. Ngam sengoto. Ngam yo ya ka singbam ka badai biang. Ngam yo ya kata ka badai na bata ka mensim jonga. Ngam tip ru bakadan ki jing ma ki bakir saudang yang ngam tip. Marki singi ki bakhado abang ngingiem. Kira ki singi ki basinjar. Namar kindan shibon ru. Kita ki suri ki bekup sni lang berat. Kiba ak yaladi kum ki lang berat nrei ki day ki suri ki bisirkai ban ktano ya kita ki blang ki jong troai ya ki lang berat ki jong Jisu. Nrei ngaj akan ke janmit. Pilawan sing ke jaka. Bapin yo ya unong syarai ke jingim ke jong fi unong ap lang berat ubarang bado bau tahu de Jisu kan. Dado menta kamit. Kababal ka ong kata. Namar pilawan na do meneban snap ya ketin jong play pilai snap ro baro kata bau Jisu ong ki lang berat jong aki snap ya ketin jong a tegum ta ki ong ki bot ru yang nganga itu ya ki. Kilang berat jong aki snap ya ketin jong a. Nga itu yaki berkibot yang bakum tahu try wangan yaki kanya ke jingem bam jukut begini mi jat show lanoru banganam syak kanya pi ban syak ni ken tet no haki kiti jong kita ki sing kita ki suri ki jing terus hey jong ni ke pertai ki jing kai ki baharu kom begini ki sengi dan mano bela men kini kan tet ya pi now Jisu bana ka kti ke jongo bau tau kpa bela ya pi ha ka kti ke jo oh da lai ru num dan mano bela men kini kan tet ya pi na ka kti kpa jonga ong Jisu Yones long mishi po ka khot bar punyo ar pundai ka kren ya kata Barangay ya pi lawan na kini ke jaka pin nom kerdu syu Utray usahay ka mensim jong pi pinlong ki badap pinlong ki basilay naga jinglong khna pin kiu siya ka jinglong samla siya ka jinglong kpa siya ka jinglong rangba pinum sa khna sa syu hanado mentaga sngi ma utray naga jinglong khna unra yu piken hagi ni sngi nang kran ya kata ka jinglong khna ka kata ba urhap bakla
Butrai kwa ingi kum ki banget bangingin syu bah kelasa. Bangingin syu hapsa ne orsa butuj sa. Trai ai bi ka ktien na ke mit. Ai bi tau nong syarai. Ubalaban besar ya kata kamen sim ke jong pi habala besar pin san. Bala pi san pin long kum ki samla. Ki ban job ru ken ki brai jong ka khmat ki brai jong ka do ki brai bagi jing sarong thala jong ka perthai kum ki samla fin job kum ki khpa ken fin salong kata karenyeng ke jong kris ken mdai sho ki khlong ki khna ki samla bat ki ta ken ki khpa ki baniat haka jing start haka buram haka ta ka jing thmu ka jong Jesus Christ kan. Maka jingem jong pi kan nolong ka jingem. Jong ka jing saki. Ka jingem jong ka jing mentoy. Babarok si katale si tang man ong bu Jesus ija pi ru pi ngau le ran. Hendrai na do man ta ka mit pin not ban plas nan ya ka kerteng ka jong Jesus Christ nong penem jong pi. Amen. Bon ki Kristan. Namar klemu nong syarai. Kim yo ay kajing sa ka babiang. U Jesus ay yakini ki breu wang ngau snai ki namar kilang kum kita kilang berat klamunong syarai. Lailong Kristan kay nado mensua. Ringim long pat kita kinong sakhi ken ki jong utrai. Ngim sungu thu ru nyalap kum no, pla kum no. Ngin sakhi kum no. Ngin em kum no ngim nang. Le sim dan nong hikai. Hendrai namar pilawan hanggan ke janmit. Utrai unlong unong hikai jong pi. Un boru ikit ki breu ki jong u. Ki balong kum ka donot ka jong u. Ki badan ya kata ka men sim kum ka jong u. Ban besar ikit ki lang berat ki jong u. Utrai unai hapi. Yiki nong syarai. Ki balong kum kita ken. Kum kata ken ka donot ka jong u Jisu. Baka ktin jom lagi itu ada yang kapan kepesan kalau dan sekawai ke jingja ya kabang hilaun pulino Matias kini kelenong kabakhatsan kababal ke itu ingi hang ni kelenong kabakhatsan kadkhat lai puar ka ongum ni habau Jisu teu lakhat haladi kisenran sengu ulaong ngas ngausen ayu pat ba na bagi Shillong bat nga mentala laisngi bat kim don ay ru ban bam tingam man ban pa jing it yaki bayo kin yap ler halenti ki pat ba ki wan show Jisu laisngi ngir ngiwan sini ke Shillong ke jong pi lais ngi. Bapitip na mapahiwan man sngap. Hapapiwan man syakri. Hapapiwan syakri kamadan. Hapapiwan na kadonot baro. Hapapilawan na kamensim. Bada ka jingkmi lenti. Hapapilawan na katakain ka jingat. Utray upet yapi ba usngaw sanay. Barangangat. Pinumi na nga nagajaka. Kibreo kibatali. Kibakerdo. Lanai kita akibat nganpat. Utrai wang ngasngausen ay yahupat ba. Ngaman makin lay pai no nang ni jing it. Yo bagi yap ler hagalenti. Utrai man ya pi bapin mi nang ni. Kibreu kibasya jing it. Kibalong jing it. Kibam dani ay. Ray try kwa yapi. Try kwa. Bafin mi nang ni. Kibreu, kibadap, bat kibaklan, banyad, hagalenti, kajong try. Kanu na pren si Fifiong si siya. Try nga don kami kajing isnay kajong me. Raik ti kajong pi. Oh hallelujah. Si siya nginyadway hagan nagajanmit kabamanta. Inya duai. Marpilawan na gamit.
kano ka judging don kam. Pilawan da ka bakum kata ka donot. Utrai udan hakani ka janmit. Banle thamai api. Utrai usngos ai api. Unum pa jingit nang ni, pa yung mensim bakoi hak jim ge jong pi, ba pin mi nang ni ki breu ki badap do mensim bakoi. Hallelujah. U Jesu usngau sen ai api. U Jesu usngau sen ai api. Usngau sen ai api. U Jesu usngau sen ai api. Hallelujah. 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 Pilawan daga donot ke batangan. Daga donot ke basliang. Kumutrai lo kta itu bapang yang tolhi. Un kta ip ke nega miet. Bagata ka jing penrem ka badan ka mensim ka jong pi. Kan riak no na pi. Kata ka mensim ka bos ngau marway. Kamen kabam dan singkerman utrai un kata epi un sosen ai komolo sosen ai kita ki arngot ki bamatla utrai ben pe ki khamat bagen jaman sim jang pia kana kamiet ba finum ya chu kum ki breu ki bamatla ha ka bagen jaman sim ni ban yo snow kum kita ki breu jangan ni kepercayaan Raven Snow kum ki breu ki jangan belai. Fin euro daga jing eu ke Bantei. Ban Snow tu ya ke badai na ke Bantei. Mafi ki kemi try wong kong wat yam. Ngan penim ini kon jom pi. Ngan penim. Ngan Bantei ngan penyeng. Dari tamangan penyengan penon kami kiru na ke Bantei. Gospel. Try wong an sngosen ai, ite gi basakma. Pi snobom dan nong sharai ge chim jopi. Bun snem pi long kerstan rei pi snob pi poi ala de chino ro. Pi snogum jo iskum jo ta ge jing long kerstan jopi ke Shillong terkong bet. Ke Shillong thli bet. Try un let mai pi kan ge miet. Bun ai pi. Kinong syarai ki balam kamu chisui badan ke donot ke chamo usnai gin kita ki basakma usnai tau pat bagan batangan inya menduai nam ta jong pi kan kamiet balal lawan man syakri ro hane ke jaka kababal ka ongi kata kumo kupau isnai ya walau kono ba syakri o kum taken ngarungan sngos nai ya kita ken ki syakri yang pide ki khon ke jong blai trial dap itu ipin do shwa man pelongi ke perthai ula ket ula ba ifi na do ka kpo jong imei na do bala pun ong ala ket ngala ba ya pi hado ke jing long temen hado da phu nyo li ngan ket ngan ba na mar ngala penlong ngan pelat ya pi ni du kupau wis ai bos ngos ai pia yang bagi khoro kharam jo jing em pia ya jing kerdo pia penting jing e usngos ai pi bahkan ni kamiet utrai ong khon pin bi nang ni ki preu ki bala Nongthymmai nga dai jong u Jesu nga dai jong u Jesu nga dai jong u Jesu nga dai jong u nga dai jong u Jesu nga dai jong u Jesu nga dai jong u Jesu nga dai jong u try one hang ga jan mit
Marmadei chongi. Bangilong ki khon ki chong me ablay. One try. One sini shikmat ni oban dwai nam ta chong pi ka por. One mare kaloi, one nom le ran nginum pen slam. Try wang an le thamai khon ni ka chim ka chong pi ka miet. Hallelujah. One. Jesus. Oh. Yes, Jesus. Yes, Lord. Oh. Nga day chong u Jesus. Nga day chong u Jesus. Nga day chong u Jesus. Nga day chong u pi day chong try. Nga day chong u Jesus. Nga day chong u Jesus. Oh, nga day chong u Jesus. Oh, nga day chong u. I belong to Jesus. I belong to Jesus. Oh, Jesus. I belong to Jesus. I belong to Jesus. 'Cause I belong to Him. Oh, na day chong u Jesus. Pi day chong u rai. Na day chong u Jesus. Oh, na day chong u Jesus. Oh, na day chong u. Pilawan duai. Utrai wong ngakwa pin duai. Ki arngut ki laperta. Oh, Jesus name. Hallelujah. Pilawan naga miet. Show Jesus. One show Jesus. Tiun one nabi. Hallelujah. Yam. Gay ka mapipinan kam. Yam. Han me akmat. Akmat chong utrai. Yam. Yam nakabentaki kun. Bangangan utrai wong ngala yo snow. Go kun chonga. Kun chong pi kan yo em. Kun chong pi un yo em. Hallelujah. Nga day chong u Jesus. Hallelujah. Nga day chong u Jesus. Oh, nga day chong u Jesus. Nga day chong u pi day ki khon chong utrai. Uay wala ban sngo tho kham ba. Ye pi lat no khpa chong pi. Uay wala ban yi kham ba ye pi lat no khpa chong pi. O thao de Jesus. Uyo snow kat no pi yam. Kat no pi ot. Uyo ki umat kat no pi tot. Uyo ki umat ki bachao na ki khmat chong pi. Uyo ya kita ki prak ki bathar ki chingem ke chong pi. Usno senai pi. Usno senai pi. Ina dwai ka ni ka miet ka pamenta. Pi pam pi shidom ka met chong pi smo chen jar. Di shi di dawai hinre kumjo ish kumjo. Kumjo ish kumjo pi la lut ka pi sa ka pi lan. Hinre kumjo ish kumjo ban pi la thai. Ki doktor ki shu ai dawai pi ki tep ba kem la sho ban sumar pi. Ki dawai ki sherap ndre ke jingpang kadang don pi smol tho ya kata. Pi lawan ndre ke chan me trai ban khia ya ke jingpang jong pi. Hallelujah. Utrai ban sle pi ka ke miet. Namar pi lawan sini ke jaka finom mi nang ni ki breu ki ban yap ler no steng lenti ndre ki breu. Ki badap da ka bor ke jong blai. Ki ba khalan finom sha jingit. Nga day chong u chi su.
Giêsu ngà đây thang trong ini dua yang kami kamu mentah ini dua yang kami mentah namta trong pi yang ngai utrai sngewsynei pi utrai sngewsynei pi lada filai syate alaf syakom haga bor juga jingdi haga bor jonga jing auria haga bor jonga ni berthai utrai wisnei pi utip kan no pilai struggle utip kan no pi pilai le oh utip itu ke jing le utip uyoi kan no bi terang balat utrai wa kan kamian kalau kamian jonga jing balat wa mau kon balat da si syapin lai lord Roshatarabakorimashanti. Hallelujah. Hallelujah. Try ni kapon nga kren go kanra try ga healing ga jome. Naman tani ki kon ga jome go try Jesus be hallelujah. Ngada duai you way go kanra try hallelujah. Try ngada duai go kanra min sngewsynei go try Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lada ka don ka ta guilt. Lada ka don ka ta jing penrem. Kan riak na dom ta kamiet na ka babel ka ong kita ki bau Christ Jesus dan juga jing penram ki ba yai om syuk kan kom ka do an revin yai kan kom mense am dan jing penram syuk na mar ka tam dan jing penram syuk kan kita ki bau Christ Jesus try ong kon ma be ki pop jong fi na pen kon ya pi kan kamiet la ka pop ki sawin han kin le ka yor ki saw berthu kin le kom nyo lang berat kin le ong try kin le Yes, Lord Jesus. Ngaduay nga kerkuy nigi kon jame wait nigi kamian. Try ngaduay ko try sngewsynei go try. Ben pet nigi kmat nigi kon. Ben pet go try. Hallelujah. Try ben pet nigi kmat nigi jam sim kin yo I ga jing shisha. Begin bicho ina ga pertai hindrai begin biet ya me try. But try ngaduay nigi kamian go try ben sngewsynei go try. Yagi ba pan donon men khia ina gi donot gi ba pan ablay. Kita pan nam ta ke yeng ke sam nam ta kurim nam ta ki kon nam ta ke ki bahayeng ko try me span me ben kia me pelat ablay ke kami try na ka benta ko rat ki ba sakma ko try me ai ki ko rat try ya kata ka guidance ka jong men sim jong me try me snai pat ba ko try hallelujah hallelujah ka tengge jong chi su ga dwa yang ka ko fi hallelujah